Uba Miral Bonds MLA ka Nongpoh minta kasngi ulelet ban jurip yaki saudong saukun ka Nongpoh Parish ban pinti kana pat ban pinpoi ki kampen rai kum ka jingpen kre shwa ka jingpdiang ya ka jingiaseng ba ki Rangbah Shillong Archdiocese ka ban salong hausnam araja apnrio nedu ki linti senkin ki jingker kenro bat kibe ki kampen rai hakate ke jing jurim la sakiru da ke jing lang Father Peter's ni parish priest ke Nongpoh Parish ha ke jing lang ki nong yalam shnong ki Rangbah balang jong ke Nongpoh Parish lembat ki officer ke tenat PWD haba krench kila patai kubor na kaliang MLA uba Meryl Bonds ulong bakani ke jing le jurim ya ke Nongpoh Parish kalong ban penti kena baki jing kam baki kampen roi kin yad bet nadu ki kenro ki lenti senkin bat ba anla ban pendap yaki hakapor ba biang kum kan Nongpoh Parish kan pdiang ya ka jingiaseng ba ki Rangbah hausnam ban wan bat kum juru ka jingpen kre ya ka platinum jubilee hausnam arajar arpenyo ula pentip ru baka kam kala sedang manyat shat minta bat shen an penhe bat pen baru ya usurak nado lat mauro bat ai kublei ru yo ba peston tensang bat ka sorkar jilla kibla snap bat priang ya ke jingker pat khnang bagi kampen roy na ka benta ban priang ya kate ke jingiaseng kan long ka bayad bet yad renti Ni dap ni sukemen ke bakrau ni dan rengkat hapo Nongpoh Parish aga jek dan rengkat jong i parish priest i jong ni pada Peter Simli nong ba chnong jong mauro ba opel lengdo i katekis jong ni ki dekhot jong ka PPC baro ki ba la banyadan nag benta bangi yo ke jing kenduk lang nag benta ban pe ban khmi nag benta ke jing pentre ya ka kam haka bede bat ka jing penbit penbiang Rangbah ke PWD department haka bede bat ke kenro bat kelenti sengkin hapo jong kene ka campus kene ka compound jong ka Nongpoh Parish ro kawi kini ki jing penti kena ba kini ki kam kini ya be ya renti kini na ka benta ki bakrau ki bakum ka Nongpoh Parish abo ki prariunget ki ba i na keleng jong ka ri khasi jantia kamtam ha gejing ede ba gejing pdiang ya ka jingiaseng jong seng Rangbah jong ka Shillong Archdiocese ha u bunai April jong snem arja pundriu bat kumju ru gejing penkre na ka benta ka platinum jubilee jong ka Nongpoh Parish ha ka basdang jong snem arja penyo te kum unong mikmat bat kini ki Rangbah po gejing lam jong i parish priest dayo ban pej ban khmi ya gejing ngai lenti jong ka kam gejing pentre ya ka kenro bat kumju ru gejing penkre na benta ban penhe gi surok bat kumju ru na ka benta ban penbah ya kini surok ke baladon haswa jong kini ki program beper ha ki bangin sa pentri kam face wise kindon ki bangin sedang mentah kum ka kenro bat kini ka surok hang ne compound kumju ru ha ka wede bat ka jing nang penhe kene surok nadu school Saint Paul nadu barung nang thinalat Saint Paul bat sadu sini seneng tingi sngoban ai khublei kerpang ya kene ya ka mission hi baro kawe parish ki bala kloy ban ai ka jaka bat kumju ru ya ka PWD department nalor ba ki ai ya ki katuk ne ki benta jong ki jaka ki badon kene ka IB yang ni bat kumju ru ya ka jing sengap bat ka jing pdiang jong i sembut menteri Rangbah jong ka jela ka jong ni ba perstun tan song ko menteri WDP ya ki jing appeal ki jing kerpat nagaliang jong commission nagaliang jong aku MLA naga benta ba kini ki kam kini ya be ya yanti bar ki jing tmu jong kene ki jing ya kenduk ki jong ni kene sngiru kolong ban jurip ban pej ban khmi ba in la ban pendep ya ka kam ha ka por ka biang kanang be kinong wan jing seng kin la ban pendon kam kene ki jakar kon long ka babit ka biang naga benta ki jing sekriblei bat khamtam naga benta kiwe de ki mat ki ba kongsan ki bangidon sisien
ai ku boleh kerpang ya ka mission ai ku boleh kerpang ya i ba perstun tun song ku menteri wadi pe bila simkhia ya ka sorkar hi barok ko wi po jing alam jong menteri Rangbah na go benta kini ki barok ki jing le bahage bakila sedang ki kam ki layat ban ngi scam ba ki por ban wan ro ngidang iyo kalan banang penting kena ba ki jing sekri upot ba long na ta jing mentoy jong